Ke Jingpule na kitab umeka nung itu lepa kelenong besan ke dekat ke baar ke besan. Utrayu ong kumne mapha ko Bethlehem e Partha mapha ka barit badan hapdeng ki jat Juda napha unmi na kabanta junga uta uban long nong sensyar halor ka Israel uba ka thamai jung u ka dei na men barim ka banadu hendai kulong Komta un ino eki hadu kata kapor bakata kabasuka kalakha jehangta ke badangsa na ki para jong u yen suan pai shiki kon Israel deun sayang bat un sensyar ya laki pat ha kabor jong Trai ha ka jing krau ka kerteng Trai blai jong u bat kin sa im da ka jing shingan naba menta un salong bakrau ha baro shi talup ka perthei bat une un salong ka jing sum các tiên trong một Trai. Các sam mà prapho có blei cho pen pai biang yangi ai ka khamat trong megan tan shan yangi ba nyen salai im konong sharayu Israel to sha skor yangi meu ba shong khat alor ki cherubim to tan shan to kerseu ka barba trong mi to wan man palai yangi ko blei cho pen pai biang yangi ai ba ka khamat trong megan tan shan yangi ba nyen salai im ko blai ki pa to pai biang ki ngi kerpat to jungo na beneng bat to pek to wan jungo eu neu ding wan bat ya dai u ding wan u ba ka ti ka mon jumi kala thong u kho nu briu yo ba melakam na ka banta ya la di hi ko blai to pan pai biang ngi ai ka khmat jumi kan tan shan ngi bat nyen salai em to ka ti jumi kan long haloru briu u ba don ha ka mon jumi Uko nu briu yau ba me pen scam kum ujong me hi bat ngien om landet shu ya me lanu to ai jing em ngi bangin khot karpat ika karteng jong me ko blai to pen pai biang ngi ai ka khmat jong me kan tan sha ngi bat ngien salai em ka Jingpule na ka shi shaki Hebrew kalanong ba shipau ka dikhot ka basan hadu ba shipau habau Chris lawan syakane ka perthai ula ong ya gijing kenya ba gijing torwa mem shem lamon Henry melapen kre ikamet na kabenta jonga ya gijing aingo thang mat gijing kenya sai pom mem shem la sungubha jing ala ong hakmi ngalawan banle ikamon jongmi ko blai kumbala tho shapang jonga haka kitab habau ong hangne mem shem lamon lemne sungubha gijing kenya bat gijing torwa gijing aingo thang bat gijing kenya sai pom ya kini la torwa kat kum kaan nang capat ulaong hakmi ngalawan banle ikamon jongmi uweng no ka banengkong knang ban seng ya ka baar badda ka cha kamon lapen khoj engi da ka jingknya ya kamet uji sukres tang shisien bat shi junam kaktien jong Trai ka Jingpule na gospel bakhot kat kum ulukas kalong banengkong ker kholap khandai ru Basaw pusan ha kito ki Sngi kamaria kala yang bat kala leg bak sharilum syakashnong hajuda bat kala rung ha ka ying usakaria bat kala ai koblai ya ka Elizabeth haba ka Elizabeth kala yu Sngaw ya ka jing koblai kamaria ikun long ha ka kapo jongka ila kenji bat ka Elizabeth kala dap domen sim bakhut bat kala pertada ka sur bajam la kerku ya pina pedengki kentai bala kerku yu so jongka kapo jongpi hacho ngadai ka e bakat ka kami Trai kanwan jengo yanga naba kami haba kasur ka Jingpule jongpi ka sawa ha ki skor jonga ikon long ha ka kapo jonga la kenji da ka jingkemen bat sok kata ka balangej bakan don ka jingpen urlong ya kata ka balakren haka nau Trai ke gospel jong Trai